kat badang mi kisngi ki kam snieu ki lanang pau nakakam ka baret chidu ki kam ki bahe barkani ka lanang penhiar dor ke imlang salang kumju ya kari khasi jantia hadien ka jingmi ko ga jingja ka basnieu mi pat saki kam sang pat ka basusi bakani ka ja hayeng hasam hakaba wei rangba khasi ubadan ka jingi dei ku mu hep Kynsi ulabat bor ne le Beijot ila ka jong ka kong Kynsi hakawei ka Shillong ka wadan Hariboy district kani ka jingja ka de belaja ka khatnyau trik unai weng arajar rupsau pat kalapau perthai hadien ka jingmi shakmat ka longkme ban ujor tak ijahar patarkma police station haka arplai trik nai weng arajar rupsau nakaliang kani ka yeng umtang ban mi shakmat ban ujor ejahar henrei wat ban yakran ru ba ka kanun Shillong Mail kat baki pulit kidang thwet yuni rangba uba itu keteng kumu rebendar ubala ja na le yeng na du kasngi bula le kate ka kampo jan haka ejahar kani ka longkme ka bangim pen pau keteng kala ujor ba rebendar la bat bor yaka haka janmiet jong asngi uble ka por arbje ka yeng sa jongka da ka bashim kabu ya ka jingbom dan Hynmen na yeng bat ka jinglan no ka jongka ka de ka por ba ka yaksa bat linear pasawan Ïarap Khun jongka kum ke ejahar bat na ka jing batai ka ni kalong kme la yathu makam not ban yathu mardor ya lau tanga naba ka shepti yeng yo bau penyap yo para bat detat hadu ka step arpo trik noi weng arajar psau por nyoboje ba ka sayethu yo tanga haka jingdon dekat baki Khun jongka ki bahayeng asam badru panyathu ya kikur ki jat jongka ki bla betha ban ujorno shakibor pulit ha dan kan yo terik dia nak talabar runga chaying dia runga chaying de dia nang mang tak ngatar plesarin mang pelajanya se dia tam per dia lani ubru se la dia cubat bor bi ha dia bat bor dia panti ha ta palong laksatnya lanya lata te kenyan biang minus sesin dia tang por sekanyaran dia te wenrap te khana ni pankana undu pankana dia snung setap kenyar nga dia ban se chiying dia lok wata se kartang ure bindar tengki sao tu marjan he chenong bedero hep kan sei uyanga ikon dangat iri citili kampahi thot gise sar gise ta ani hapon po la bhai ha awan ni hapon po te atman nong po te ni ga manam onga ba jinjar ka ba thot ni ru ba cham ngat ba phet usia halor kani layor ubanya kren bat ukurim jongka kumju knikur kibla kentu ki bor pulit baki de ban thwet jor yo te ubrio bat ban penshitam kat kum ka an yeng mar baula le ki kam khala kam shong ni kam statement ki kam kayimlang sa lang ki kun ti ba sai lak sisni drenga da ba long kumni la li bu FIRA takma andre la pha ha police bu takma ter kum yo raban thot la ne ban wat yo ne bru mentana du bejar tu sing wale phet seno tip re tang ke jikerpat ko berit bagi polis departemen na telapo terkhma bagi wat stom lane bat penyo mardor yo ne rubuman te tu si bejar ba ule bor obat bor ya ne ga hep kan sei aga katnya terik badero ga simple nga don sha ka wei pat ga jaka te Mario ngau awan shing wood mari jata kam no dap le jisusi namar bodero u hep kan sei nga hep kan sei try te yo ne breu nga de ki bor ke bahlor de ban shim bat ban kit ba de ja kono ni ndon ke klit ni la IT secure ha bor ke bahlor de ban wat ban pansitom yo ne breu terkum ga an Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya